Narumpayu Neoskum, ka channel daki padba, ka Briu Neotarp. Kinong tre jang tanat municipal ha Eastern Assam ha ka sortin sukia kila shim ya ka sinjam bating e persya kinong le kam bakla ya ka ba kila shubret pathar ya ki jabo pat ki jakhle ha khamat ki dukan jangki ki trai dukan ki dei unong le ya le persya da ka ba bret jabo bat jakhle harut surak hakani ka kenti bamenta kinong tre jang ka tin sukia municipal board kila le ya ka kam ka ba ki jule man ka por hakawai na ki video kabala sapriang bha layathu ba katai ka jingjia kalajia hakamit jang ka sinengkong hakapor pembak khandai si teng minmit hakathan daily bazar wei unong trei ka dukan bo marbam bara ka juk kapor babu ru ikitiar ais ngobhala ni kita ki gift layu i bo bread bej ya ki sindukat hasurong kani ka jingle jang u kam shim la long le no ei namar baladan ki basakhi kakan hon jang kinong trei ka tin sukia municipal board kadba ki dang le yala ka jong ka kamram ha ka pormit ki bala sakhi ya kani ka jingle jang u marmar ki la lej ban yale persya baru te unong trei ka dukan habakli te unong trei ulaya thu baka dukan ka badan hajan jang u ka dei ka jaka bala penmi ya ki jabo ha ka jaka ban shany daka kuna ka batikna kinong trei ka municipal kila thawi ka rukam ka bakham bej ban pen po ya ka khubor haka step ka babut haka por kumba prabaji men step kinong trai ka tin sukia municipal board harengkat bat ka kali kit nyut kila khat no ya ki nyut ki bala shu bread pathar bat hadin anda kila dep kila lech ka dukan ya ka ba layathu da utei unong trai ka dukan marbam da ka ba khang ya ka dukan kinong trai kila khat kala ya ki jabo ba kila bread bat bu akhamat haka jingkhang bandrung shapo da ka pentikna ba utrai unyo i ya la ki jong ka jabo bola bread and daula poi ki babun ki nong shong dukan hatin sukya ki shu bread bej ya ki jabo harut surak hadin bakila khang ya ki dukan jongki katin sukya municipal board kala penmi bandan kuna bat kerpat ya ki bakim dai ban bread ya ki jabo harut surak ngrei manu ban sngap kum kini ki eki jam man ka por hatin sukya Henry hakani ka kenti bamenta kinong trai jang hatin sukia municipal board kilale ya ka eka ba pher persya kinong le ya le persya ki ba jupteng ban le bej kumju denamar bakum kini ki trai dukan ka sortin sukia ka sakala jabo namar bakim jubur renti ya ki rule man kasngi anda kila khang ya ki dukan ki shubret bej ya ki jabo hasurang ngapriang sngobai kani ka sinjam balashim dakatin sukia municipal board kipat ba kim dan setia ke jingmut jimperkhat dakaba kipen kelahi daladi yala ka jong ka sor ban pen jakhlia dakaba bread jakhlia bat jabo hang ni hang tai ong u kanta match unong shong shinong jong ka tin sukia